ngai khublei Christmas basu Christmas bakamane phi baro para jor ba ka juk por ngai khublei advance new year phi mar matang warai se phi kan ka we ka video ka bade ka video nak banta jong ki para Kristen ki badan hang thia po asam ki balai kendu ya ka jing naba kilamat ya ka jing sha pen pra ban sha thang dusman ya ki decoration Christmas hakaba mata kadai ka sngi barakhe ya ka Christmas barkila sha penjor lut te menta perlok tu ne ya no sakmat kawai ka kun hunong trai bajrang dal haka sngi balang kamit Christmas kila rum pai bai sa kawai ka school diocese haka sngi shua ka Christmas kata ka ap sal tarik menta ubnai sembar hajar pesan kato karne ki dikot jong ka wiswa Hindu Parishad lan ka VHP bat ka bajrang dal kila rum sapo jong ka school ka Saint Mary's School kabadon hapo yung kasinong panigaon kabahapa po yung kanong ba nalbari da kaba parta yaki slogan kum ka Jai Sri Ram bat Jai Hindu Rasta kila penjor batang boro kijing pen internat Christmas haktai ka sngi kabade ka arp tarik jong ka nega school Saint Mary School kabahapa po yung ka jala asam Para!